视线ka为kasngi ulyo padung muta yangi kajingja ka ba sangso ya kiar nguchi para abalay balay ka jakum ne ya pingim la shuban kle da ka jing klem pui pirka imei papie sunde balay kum ne ya pi kaja hapoka umba pi laja asyano kien pi dan minta barngut kishi para abalay balay ka jakum ne ya pingim la shuban kle da ka jing klem pui pirkat imei papi sende ya piar ngut ngisgam synei tolet suk syahmat uble barohar ngut shi para tonang kurkui mei pa abalay balay ka jakum ne ya pingim la shuban kle da ka jing klem po perka